District Magistrate jong ka East Gentle District minta kasiulap penmi da ka hukum bala penjari da ki kendon an ki bahapo ka section shispa underpulai BNSS hakatan lama bat lakadong umman nakadaw bakala mi ka jingya kaja ka bajur bha hapadeng kini ki arshnong ki ba ha East Gentle Hills District akaba laingot ki brio ki ba nakashnong lama kila mensaw ki ba tip kerteng kum usri Biron, Amran Song, u Arjen Rupsi, bat u Cheerful Suchan. Kat kum ke jing pelat kubor u District Magistrate lo ongru, ba kaladan ke jingya penankam hapdeng ki nong shong shnong, kalama bat ki nong shong shnong, jong kalakadong umman, ha kabakila penankam de ki tiar pa penmensaw, ha ka jingya kaja kum ki dieng teli ki wat ki jing pen betay, ki babo jing ma ya ki jing embrio bat ki bala pan penjat penjiloru ya ki jing dan jing em jong ka snong lama bat ka snong lakadong umat shushu District Magistrate ula yo jing tem baha ka ni ka jing jang ka bala wan ra ru ya ki jing le babe an ka bala pan wan ra ru ya ka jing ma ka bakraw bat kala pan ta ru ya ka shong suk shong san ha ki te ki ar snong kumta kumbala pen kubor u District Magistrate ula pen bana ya ke jing pentre ka mardor ya ki kendon an ki bahapo ka section shispa andupulai jong ka BNSS arhajar arpulai kat kum ka hukum lamana banya lumbun beriu ka bapalat ya sangun halama bat ha ummat lamana ru pan ra ya ki nu ki tiar pen mensaw kum ki dieng teli ki wat ki tari ki jing pen bethai kum ki firearms ammunition bat kinu ki jat tiar pen mensaw lakang persyaru ban penwit ya kayat ke yang jung ki beriu ki kali la manaru ban wanra ka jing pen shit kebala ban wanra jingma long bala dadan manu pa penken ya ka hukum ken ngat haki kendon an jong ka BNSS arhajar arpulai bat kiwe ki kendon an bat ka ni ka hukum kan mereka mardor tat hadu banda penmana da kumway pan. Ki tembay kubor, ki atho, bakla dan ke jingya kaja ka bajur bha, ha ki benta, hajan ka shnong lama, bat hajan ka shnong lakadong ummat, ha ka baki pai pa nong shong shnong, ki bana kini ki ar shnong, ki lapenan kam da ki tiar pen mensaw kum ka wat, ki dieng teli, bat ki jat pen bethay, ki babo jing ma, ya ka jing embrio ba na kaliang ki bor pulet ru mar kila poi syaka jaka badan ka jing ya kaja habakran shi patay ku bor wahi asnong jong ka snong la ka dong umman uba remi amklu ulet hu ba ka jing ya kaja ka bala mi menta ka sing ka day na ka daw badan ki brio ki bana ka snong lama kila de chupor pat le bor da ka ba de tador ya ka bri kwai ka barap da ki nong shong snong jong ka snong la ka dong umman sa uway ubriyo uba kerteng urok dahar bat kamru baka ni ka bri rap kwai ka dangha papo upor usam jong ka snong la ka dong umman nakaliang Superintendent of Police ke East Gentle Hills District upan kash Rasgania IPS uret hu bahalor kini ke jingja katanat pulen kaladap register ya ke ejahar balabu da wahe asnong jong kasnong lama uba dawan u rembay hakriat police station batla register ke ejahar hapo ki kendon an jong ka arms act kabayade bat ki brio ki ba persang ban shim ya ka jing embrio bat pen mensaw yano shushu haba persang banyakran bat wahe asnong kalama ban yo jing tip shushu halor kani ke jingja na kaliang wahe asnong lama u kentat ban shim ya ka phone call